Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Saungut ki Snar tu Thuk kilangat ha ki kinjri nar jong ki Pulit hadin ka Jingsha kem badang sien jong usyaba mod langs imlie ubala arpulai snem karta. Katkum ukurwa bala padu Superintendent of Police ka East Khasi Hills u Vivek's aim ha ka khanyo terik ulber arja punriu ki saungut ki bala syakem ki day ki bala itu kerteng kumu Vincent Star tongwa ubala arpulai snem karta ubasa ha nongman song lum syam ukit bor lang maulong ubala arpu isnam karta ubasa ha mausiat khanam u Royal Lingdo ubala arpula isnam karta ubasa ha mausiat khanam bat u ayan kharthang mau ubala arpu isnam karta ubasa ha mauhati ya kini ki saungwat lakem daki Pulit ka Uwei Police Station ha kabaidai bat ki babun tali ki case ba ki Pulit ki la register ha laim kra bat ha Sadar Police Station hapo ki kendon baper jong ka BNS USP ulapenteb ba ki Officer Pulit na Pasture Beat House tang sio jingteb halor kini kila lej mar sya Uwei ban shimti ye kini ki saungwat bat ban pelongru ya ka jingtoket ka babania ha ka jingtoket kini ki saungut kila phla ba kila rong tu bon teli ki Thuk tang ha kitayo bala lenyo kenthop ya kawe ka Thuk Yamaha R15 na umroy kawe ka Thuk Yamaha R15 na Goralin laim khra bat kawe ka scooty na Golfling kini ki saungut kila phla shu ba ya ki Thuk ba kila yo rong tu kila IT sya Uwei ubriu ubasa halarembai da ka Jingphla jong kini ka saungut ki Pulit ka Uwei Police Station bat ki Pulit ka East Khasi Hills kila hiar shalar rembai outpost ban pelong ya ka Jingkhanra ha ka we ka ying badang shna halar rembai dongwa ha kani ka Jingkhanra ki Pulit kila yo kurup ka we ka Thuk Yamaha R15 ka badon yo registration number ML05AB 2991 bat ka we ka Thuk Yamaha Rezi ka badon yo number ML05 AE 1478 ringkat bat ki tiar ki balalaj na ka we ka Thuk Yamaha R15 bat na ka scooty ya kini ki tiar balalaj na kini ki Thuk la song ha ki sautali ki berni bal la suba bala thumu bandino USP ulapentem ba ki Pulit kila yo kurubru ya kitiar ya kibala bandon ka jedai bat ki weipat kitiar kibala yo jingtep ba kila syatu Shushu USP ulapentem ba ki Pulit kinge ba kanika kenhun ki Snar tu Thuk ka dai kibala tri borba bandrong tu ya ki Thuk Shaka nakaleng ka nongba shilong bat ka badon jingadai ru bat ka kenhun ka bapanya yo ya kini ki Thuk ki Pulit kidang pelong shushu ya ka jingtoket ban lapksai bat ban itu ya ki beriu ki badon kiti ha kenika kamrunar Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है
Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो, फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है. Let's go guys, party time.